Sashi sen pat kachung khoble phi barolang ki parlok bat ki parmai ba ye jongi barngai khoble ye phi hakakarteng ka ba thiang tam kaban bor tam kachung pnim jongi uji sukres barngi ai ngoyu ble bangila ban beteng biang kumne hagani kopor yagani ka Bible study jong abalang kachongi pat hashwa bagniya chiprang ngan khatshwa yaki khon sama jong abalang kachongi bakin yalamangi yaki jing roi panraman sim dalang jibai waspata nak ko jibai ando durai neng kan sawa hajing mi pan paning kong ki blajena pertei utrai unwan rong nang taun yalam no yaki shaka riba song kenjai ken yo shat men hang ta lembat u lem wai wan la je kon yang akan long on the je sungan lechong on the turoi blengkan sawa angka jisu un mipa hagilo sun bleng ba pernai un wan shao ya giriu put bat upan sketching men batching sung un ai ha ba un wan shao ban ya lam no Jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long shalin dan baru trai jisungan lechong on the turai blengkan sawa hang ta po ding kon kalong la ka jing em marway hang no pin pin shaw ka jing bi sha u try ru ka la ha jing thang jong pi to pen kre no ploy ban ya song ban u hi an na jing kon wan na jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long shalin dat baru try jisungan lechong on the jing kon on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long shalin dat baru try jisungan lechong Jisu milong uba dei hong ban yo jing ya ro jong a spa ban purom ro ka bahanga kan ya ro kerteng jong mi Jisu milong
ho ban yo ching ya ro jong ga spabat burung berroka bahanga kan ya ro keteng jong mi tang yami ngan wai ki sur jing rai oh tang yami ngan ya rok lem dawai di long mami mau nai kodon bando yami ngan nu jo don kum mami ha bertei baro ba dei hong ban yo yaro tang yami ngan ruai ki sur jing ruai gan ruai tang yami ngan yaro klem dawai spabat burung berroka bahanga kan yaro keteng jong mi tamta burung lay amen Problem kurku itu tuka jengrai hak pengali apa ni simpan talang bertoblen kurku yengi lingba gitu kesul jengrai ublen kurku ye phi kon samla bar boblen na yalam padi phi bar baling ba kisap kitalan ke jong phi plana panan kampat nak benta uble nang ni bat shakmat tini ka por pat ngila position ni ka benta ya ka bangin ya shashkon ni ko bor na ka tin ka jong uble lingba kan ni ka bible study jo kan ni ka por ka benta dikembang ilaya stang ini series rapi ini bukan ka sermon on the mount tiga ka klemat ko mentaro indang ya ibeteng ya kini ki dekat ke bedang sa jong kan ka gospel jong Matius kalenong kabesan mara kan ka por ka mentapan nginde ni ka benta ka bapra ka benta ka bapra nah ni dekat ka basipo jong gospel jong Matius kalenong kabesan kabong kumne sukiba yopen shitom nakabenta kohok naba jongki long kihima kibneng na pareng kong blessed are those who are persecuted because of righteousness for theirs is the kingdom of heaven dikembang ilale ini kita yo ke bladap no ini pej ya kan kita dekat leng bagi kimat ya bagi si sempat ikini kenten ibai hadien ibai pat tiga pasal yang dekat kong hang ni suk lani blessed ketien pareng komang laju ekran hi pat pen mau man kata yo suk hang ni kamut utau breu ublasha kerku tabladan ke jengkerku ke jong blay baru tahu bayo itu ke favor kejing sobha hakmat jong oble bertau breu bolong uta ubak kemen
haka jing em ka jong u namar ka jing khu ka jong uble to ka benta ka ajan khot kamara tho ong ne pen shitam mereka Bible fareng ki ong persecuted teknikan tian pen shitam kamut bansha persecute lene kata ka jing sha pen shitam ne pen janjar ne sha leben yole se hini kentien pen shitam lene persecution lene bansha persecute kadi kentien kabam so tenat bha namar kibabon nangi hi nilai so thulu pa ka kadi kentien ka bakham so tiang ka bakham so ma balangi pa ya ka prathairu dan shibon ki breo ki basha persecute ki basha pen shitam haki yang kisam ki jongki haki chakatre ki jongki nam da jinga ki jongki lani kito hi ki bale shitam ki bale persha ya ki bor ki ba halor ti kita ki bre basha pen shitam pat ki dei kita ki basha janjar namar kham bun sin hi ki basha pen shitam ki dei ki ba kham telot badangi pe hi ka jing shisha kini ki ba kham hakmat kini ki breu ki badan kabor haki ki suem kinong ilam kinong sensar ki breu ki ba kham respa dan ki breu badan ba em kita ki badan kata ka influence hakani ka perthai ki badan kata ka bor kata ka ikhtiar haki kri maki hi ki ba kham persecute lane leben ya ki ba kham hapo jongki balangi pe ka background jone ka khot hakapor jong jisu dengan kita ki bor ki ba halor ki ba leben pat itu ki bor ki ba kham shapo don usiem herat nangte nalor kini nang sensar jong himarom ki ba leben iki ju hakat ko por jong ri Israel nanti kita gini Farisi kita gini Sadusi kita gini ramba lengdo begini ki pat kita kata kajing dai ka bajan mar gini kiru he reuhan ki ba leben iki reukan thai iki badok bakamta ter bangilaban ong begini barohi kedan banta ban pensitam ani men persecute kita ki badan hapo jongki tiga be kran chapang kan ka banta bat ka ong suk ki bayo pensitam na ka banta ka hok mde na mata ka ru ndai na ka banta ka hok kata ka righteousness tilarang ya phaidin khindiat ngada ban batai chapang kan ka hok dan dengan righteousness hakan ka khot ka ban riawi jong kan ka sermon on the mount ya ka bangalapan kan mau kata ka jinglong hok kadai kata ka state of righteousness kata ka jinglong hakaba utau brio lani kata ka brio kilong klempop kata ka jinglong babha ka jongki ka jinglong ka bashida ka bakhoi ka bek ka berhenti hakaba maki ki pait bat bishar hok katkum kata ka jingthau ka badai e akhmat jong uble teknik ka dekat ka ong suk kita ka basha pensitam ya ka hok banangit scam mangawad ma phiru ngedon hi kata ka hok ya ka ngilayo na uble namar bangilangit yo jisu hi wa ayingi ya kata ka hok bangin don hapo jongi balangi pule ni ka Bible marakowe kita gibri ke ba em hok ki biya ka lenti ka jong uble ki banget ki basakri ki bale ka man ka jong uble kita kimdan jaka hakan ka perthai haki emlang ka salang ka society bagamta ter khamdam e haba ki kren ni ka jingshisha haba ki yang haka hok isha pensitam nakabanta ka jingle ka jongki balangi phani ka Bible ka jongi ka testament ka barim don shibun kita sakri ki jong oble ki bayang haka hok ka jongki hinre ki lasha pensitam ben nakabanta ka jingle ka jongki larangi kan mau yo Joseph maru em hok ule hok ula sha de ula sha pensitam hakni ki hinmen ke jong u larangi phas kitab jong job new job sakri jong oble unero ula sha pensitam ula sha persecute
Nagi ki bor jong baman. Hakabau kwa une baman ban pen shitam ban pen saja yo job lengba ki jingmat ke jong job hi kana wo job ban phaidin na ka jingai than re kalang basotnat pare bo job shem phaidin we yang scam hakahok hapreng ri jingjanjar hi bo mat lengba jing sha shitam ke jong u mat komjor kita ke ek bo lamat ro lengba ke yang kesam ke jong u balangi phashini prophet su komjo jan baro hi nagini prophets ladangi pule hak testament kabarim kelasha penshitam lima kita kis yeme kabamaki kelakren ya kajing shisha hak bagini prophet kelailap kajing shisha shapang kajing la kabamut shapang ka pop ka hok kajing wishar kajong ble kelasha penshitam ben keladangi pule shapang u Elijah ladangi pule shapang u Jeremiah magam ta ter hak Bible ka testament kabarim hi in sa shem kini shakri ke jong ble kelasha persecute bakal deban petno ban riru nakata kabor ka bahalor ka bala persang ban pensitam ben iki dewa ekran sepang kani ka persecution jong ki banget namta jonga ba jong phi kinong bot jong u Jesus Christ nyamdei masngo phala mar Jesus la dabani thulupa aringi pule ke gospels in sa shem bo Jesus la ong lupa ba phin sa sha pensitam lada phi bot shisha yanga Yohanes kalanong bakhat san khat bar phogong kumni wong Jisu to kan mawe ta ka ktien ya ka ba ngala ong manga hapi ushakri umlong ba kham khrau mane jong konrad u jong u lada kila le ben yanga kin le ben ye firu balada kila sumar ktien jonga kin sumar ya ka jong firu tu Jisu long ne lada maki kita ke belong jaga partai kelapan sitom shoya nga ti phiru ke belong ke nong bot ke jonga phiru pensha pensitam namar ke kerteng jonga telang puli ru Lukas kelanang bar phoi khar bkhadar u Jisu lai thulopa spang ke sngi ke bkhaddo haswa jong asin ke jong u ong handreshwa ikini ke baro ken kem iphi batken pensitam ken persecute iphi ken ana iphi hagi synagogue hagi yang bendi kidalai dalam ru iphi hakpat kisem bagen sanshar nakabenta ka kerteng jonga tikum ke bangai yelase nyap slong ready ba ya kene ka jingsha pensitam maru Jisu long nakabenta ka kerteng ka jonga pensasha pensitam pensasha persecute malarangi pechapang kani ka jinget ka jinget Kristan ngelabe ban ngela ngide ban ong bet la ka basai bakan ka jinget Kristan ka jongi ka dei ka jinget ka be dei bat kata ka jingsha pen shitam ben mengela ban ong ka jinget ka dei kata ka persecuted faith habagi babon hin ki banget kisha pen shitam namar ka jinget ka jongki namar ka jinget Kristan ka jongi ka dei hi bakata ka hak ka jong ble habang ibot shisha ta ka hak habang ile shisha ta ka hak ya kata ka ka balong ka bade khamat jong ble ka parthe kanum laman padiang ta ka hak panamar kata kan pensitam yegi namar kata ka hak ka ba mangi ngile bat khamtam haba ngibot shisha yo Jisu hi ngide bani ni kalenti ka bakum kani kalenti jong ka jing jenjar tilang ni pule ka kam ka apostol kalanong ka bakhatar karkhar baning kong ong kumni te hamar kata ka por usem herod ulasay ela ka kti bat penjanjar ye kita na kabalang mat kani ka dokhat ka penkan mausungi shapang kani ka persecution jong usem herod hakabaw la pensitam ula penjanjar ya kabalang iki banget mat komju ka apostol hakato ka por namar kilakren persya ya kabor ka jong u ya ka hima ka jong u markelap tang spang ni Jisu balayap bada bala mi pat tenamar kata habakim lan pedang ta ka khobor joka jing shisha kelapan sitom markelapan yap ya kini ka apostol balangi pule hakini ki benta ngin syam ba lapan yap
ya apostol Jacob laset bendiru yo Petrus hakana ka benta jongane ka kam ka apostol lanong ka ba khatar belarang pulih ke bagi bentang ini bam de tangkine Jacob Petrus Henry gini ki pat ruhi klade bansha shitam badir ban yap komki mata nak mata jingai ka jongki hakabala rangi pulih testament ka bathamai Yohanes wala syakyam wala syak persecute barulah syak set bendi haka daulanang Patmos baru para apostol kuba ngiatip apostol Thomas ubalami berbelawan menyalap ke gospel jenis por India jungi tu Thomas ulah syapan sitam nak bentah kikam berjela berjong sepang Jisu baru Thomas ulah yap he India kumuwe nak kita kimata barang ipet sepang unawe syakri jong ble kumaka thau kam ke apostol Paul maka Bible ke tu bau Paul ruhi udai uta unang pensitam ben manba udang long uta Saul handrai par ke jalan tiga jong siapa Damascus oleh kendo markman yo Jisu barang Damascus encounter ke jong ulah kala bamut sim pensitam ben syu di Kristen handrai ulah long pat uta unang elap unang pla bat ulalong way ne kita ki nangelap ke berat bae kombala tho hi haka testament ka ba thamai kadang pe ke perthai ka manda ki ba bon ki Kristen ki shapan stamben hakiri ki ba pher heram ta jungi par hangning aingo yo ble bangin yo in ngamon lai lot bangin shakri yo ble oda ble khot yanga badi phi bangin nang yai shim ka bu ni ka clip mat kan ka por kan ka ya ka ba manda hak mengalaman syakri lalu ju blai kom nehi kat syaba mangi ngiman ban mangi ngikwa to ka banta ka balai jone ka dekat ka kran Jepang kata ka hima ki beneng makan ka dekat ka ong suk kita ki open system na ka banta ka hok na bakin yo ya ka hima ki beneng tebe de bakan ka banta hima ki beneng and the kingdom of God and the kingdom of heaven nilai dap bani pusan kham jelio haka tu dekat kabalai jangan ke sermon on the mount nilai dap an pej bagian ke hima jong uble ke hima jong ki beneng lapan seriem lane lakular hi dau Jisu baun ai ya kita ki beduk haka mensiem mat komju ya kita ki khlong khna nilai dap ban yang am jeliu namar ki kini ki beduk ka mensiem ki khlong khna kilang ki bakhoi kilang ki bashida namar kata uble la kular ban ai ek hima ka jong haki markhani ka bantapan ka ong ba kita ki bashapan sitam namanta ka jinget ka jongki kita ki bashapan sitam namanta kata ka hok ka jongki hapo jongki ka balong ka hok hi ka jong uble ulah kular bans ai kata ka reward ye kiruhi kata ka khusnam ka balong ka beneng bat ka jingem bam jukut teladang ikren ye kan ka banta ka ba sultanat bha ka ba pen kan mau shangi bakan ka slapar thai ka long ka batang shipor khoi ngima ka jing shitam ki jing shapan shitam ben handre uble khot padigi mangin yaina hadu ka bakut ka jim ka jongi namartang kita ke behina do bakut kin yo lajem akin yo kata ke hima ka ba ble lo kular hakata kaban sawan teram ta jonga ba jongpi uble lo kular kata ke hima ka jongu kabadon menta hapo jonga ba hapo jongpi kombaong Lukas khat nyo ar phuwe ba kom jo ta hima ka ban sawan ruhi kata ka beneng ka bathamai ka khanda ka bathamai ka Jerusalem bathamai ya bau lokola namanta jonga bat jongpi tekum ni habang pusan ni ka banta ka ni klepmat ilu se ka ai jingkermen yanga maripi maka ben kan mau yanga maripi kom kisanran ke jong Jisu
ik kabang devan le habang imat ikajingsha pensitam yele se ngimad kajingsha pensitam haki yang kisam kejongi ngimad haki school haki college ngimad ke jakatre ngimad haka emlang salang na kanono ka jakai ba mangi ngidan hadingin kan mau pat baladang yet sha yele de adang isotho bang sha pensitam nakabanta ka hok ka jong blay ngide ban sngo kamen ngimdai ban sngo khuslai hangin pediang ta jing sa shitam nakabanta ka jinget nam ta hok ka jong blay khamtam e nakabanta u jisu kristi barkanika shithi ka jong jacob kalana ka beningkong ka khot ka ar ka ong to phinyo ya ka jing kamen suda to phinyo ka jing kamen suda ko prabanget jonga haba phimat ya ke jingten jo kiba bonjat namar habang ikimen shisha habang yaine uble kular ikitak ak ki jingkur khu nakamanta jongi pat namar bonbon sen persecution ikam dei ka basnio kadai ka babha manang pan khlan jusu jinget ka jonga ma jongphi barangi pait hi hakestri jong perthei kadai hi lingba kani ka persecution kajing shapan sitam ben yaki kristan mari ke banget kadai ka persecution kaba refine kaba filter yaki banget kadai ka persecution hi kaba pesapriang ru ka gospel larang pulih kam ka apostle hadien bagini ke banget kelas shapan sitam nam ta jinget ke jongki kelaya pet namar ke jing sha sitam ke jongki mat komta katsa maki ki pet katsa maki kilet kilale ru banyalap ya ki gospel ki chaka ki bathamai mat khamtam e nakbanta kitu ki batlot ka jinget yelo se ki batlot jinget napreng jonga ba jongphi telada ka wan shak persecution yelo se ngin khamjan shawble nginang khamla shu ban mat ye kita ki pat ki bathamai ba persecution da shisha hiru ka pen janai ka refine ya ka jinget jong ki krisan te kumba mangi ngile pusan ya ka ne ka benta tielo se ngisha persecute menta kumba ngile karna do menne yelo se ngirang dan ka proses ka ba mangi nginang haban ya lengba kumba ngalong mentan ngideban nyo ngidan pediang ka jingmen handai ka joka parpat ye gitu ki ba lebe nyingi ki ba persecute ngi ngimdai man se kelyang padiki dakata ke ka basne kadang ta duty ka boleh khatpat yengi mangin le ye kita ki ba pensitam lane ki ba lebe yengi dilarang ni pulih Matius kalanong ka basan ka khad ba khatsa ong kumne handai nga ong api to ye yinong shun jongphi batu kurkhuru ikbatim yepi to lebha ikbashun yepi to dubai ru nakbanta kebale sneo yepi bad leben ru yepi kata kare bau ble kwa yang abadi pi ngin dubai kita kebale ben yangi nginem siu takai ke kabasneo re ngin sikulang padiki takai ke kibabha magna shithi ka jong pos ki nong rompat kala nong khat ar khat sa ko ong to kur khu ye kita ki bale ben ye phi to phen kur khu ken wat tem phi kata rik man sim kristan ka bashisha ye kita ki bale ben yengi ye kita ko ki bapen ibor yengi ngim dai banele mar kalyang ngide ban duai de ban kur khu ye ki pat se kulyang ki na ka babha namar ta kanong ka bashisha hi ya ka bau bleu kolar pat kadehi yanga barifi titong in yesha ye ka jing jar ki jing e jo ka jing e me ka bamangi ngemat manta telo sing ni long prepare ngini long ngini pen kre lupa yela diru ya ta kaban sawan yo le se hakawi sngi mangaban ma phir ngin marit ka jing e ka jing ka jogi regini kan ma ba kitin ka jong blek pen kan ma shangi bang haban long ready keladang imat sisa hang no ru ngabalong ready ban yang nak banta ka hok
bat bangin yai sakhi bat bangin ya shakri ru yuble kumba uble la bo ingi hakata ka jaka ngin leb ha ngin jai ne bat hang ta ru hi ngin ya shakri ya uble dobleng kor khu yangi baro lang lengba kani ka bible study lengba kani ka ktien ka jaw uble ne pha shu uble haka jing dwai kokpa jing bahab neng nyai ngo ime kotra be et namantan ktin ka jong ma ka pan kan mau shangi habede bakini ki jingsha shitam ki jing janjar ka jongi han ki jim ka jongi hakani kasla parthai nyai ngo ime ka ba me kola ringi kum ki bangai men kor khuingi ladang yai ne bang yai sha ye ki jing janjar ki jing e jo ki jim ka jongi haram da jongi ringim tip ko sala nongin ma ki jing e kita ki jing sha pan shitam nam ta jing e ka jongi handai rap ringi kum ki bangai mangina yit ilding nang pen khre ko try ka tak e ka ban sawan bat kham tam e ba hang no ri ba mangi dan ko try lo singi mat ngila mat lupa it ka jing e jo ka jing em kita ki jing sha pan shitam ki bahar kom ya ka ba mangi ngia mat hi haki jing em ki jing shimat lem king ki sang bu jongi heti rap ringi ngin phai pat shame ma jing rap ka jongi hi ka de shisha na me mat kham tam am nang panjana ingi ro leng ba ki jing e ki jing janja to ka jing em nin kham jan shame nin kham so scam ko try ba me ba ren kal pat ngi mala ba nyarap ro ngi ban me kola be kan nong ka ba men sai ngi mat kum ju ka jing bam ju kut naman ta jongi baro lang kur khu ngi baro lang ki be pe e ka ni ka ba ba sari ko try kini para bangai ba e ka jongi jong ka balang mat ki ro para bangai ni ko pe ki balang ki ba ju pe ba tu kur khu ro leng ban kitin ba em go jong ba but tunang igar khur ki banta ki ban sawan ruhi lingba kini ki bible study ki jongi namangi pan yakini bro kerteng bathyang tam kabadan bortam ko jarpnem jungi uji sukres amen.